Namar ka jingjale jong udrok, baki babun ni kisamla kene ka juk bamenta. Kilango pagi jingdi buai kamtam udrok, ka khasi Student Union Umsting Circle. Da ka ba angnut ban ai mase miki kun samla, kamtam ki hebrit ki barang kirang san. Bakin penmelin nila deh ki kamel ekai berkilan met, kasdang da ka lempung elekai football jong ki hebrit. Ki ba po kasaus nem, balatip kung ka macha perang under 14 football tournament, hamadan Umsting tahun derbar. Ia kate ka lempung elekai football lawan ban pli pejba metakasngi, daw samla Ferdinand Karkamni, ubade presiden ka KSU North Kasils District kum kongsan haga jingdon lang uba roki kala chaman ka umsning tahun dorbar kum sembut kongsan baroki marwen rang ba shnong ka umsning properbi bat kiwe kirurang ba kum machupan ka mawhangne baka KSU umsning circle dangshan kala lejeru bane kendu iki babun kibor penya school ka thai umsning namar ka jingdon joki kena akibat ikiat biri secret war haki uniform school barkane kalawan ra ka jingsong khya ki noelam kaseng badai halor katega norim kum ka jing hikai ban petin nanti ki hebret ki badang kirang san bakin kiar ne ka jimlin basniu ka KSU kala shiame ka sinjam ban panlong da ka te ka lempung elekai football rengkat ka khubor ka basai ban kiar no udrok bat ki jingdi pen buat haba phai sha ka jingel ekai pli perda ha ka sngi ka jingel ekai banengkong kalalong ha ka Eastern Riboy United persha ekanong thamai ha ka ba ka Eastern Riboy United kalala ban plimno ekanong thamai da wela not call kat ba ka jingel ekai ba ar ka seng samla patarim persha ekalai pau dengan kaseng samla patarim kalala ban penlim ekalai pau dengan da ar la not call